Ka Sarkar Jylla hakisngi balang kalapan pau baka National Education Policy badang thamai ka badang shimen jursyan da ka Sarkar Pdiang kadai ka policy ka balawan hakapor ka babyang bhaya ka Jylla kanang banla kantiu ya ka Pule Puthi khamtam baka ne ka policy ka thmu ban penyat rengkat ya ka Pule Puthi katkum ke juk ka bamenta hakari barok ka wei. Myntri katanat Pule Puthi ke Jylla ubala kemen rumbui habaya keren batu PCN ulaong baka National Education Policy kan ashibun kijing mentoi ke samla Pule bat kanwan ra'ru ya shibun kijing kela haka Pule Puthi lakalong nadu ki curriculum karta shong school jung ki kena bat kiwe Henry ulaong pat baka ne ke policy bathamai kan buru ya ke Jylla hake babon kijing bat jingele kamtam kijing wanra lang ya ke class 9 10 11 bat 12 haka kedan kum ki secondary school uong baka Sarkar kan habban phalet penbit penbiang ya baro kino hikai kentum ya kitu ki bala pendep ya kijing pentebet namar karukom ajing hikai karukom shnai kijing keli haka por examine kila kelalun Myntri upentip baka Sarkar kala thau mentai ka komiti ban khmi benya ye ki jing ki baka Jylla kanya kendu nakani ko policy khanang ban la weng yaki uong ban mar jong kani ko policy bathamai ka Jylla kan hak ban pelut khambon ya ka pisa hakatanat Pule Puthi ka bala ban poi syaka 1,000 kelur tingka karne hangi hakastek kecungi kadai kawe ka challenge kumno ban integrate yakini ki play school ki akan wadi sentar bat ka formal education kata kariban kong hato kangne ki involve yak infrastructure ki involve ya ki nonghikai namarba ya ki akan wadi boka latring ki bakin hikai ha formal schooling latring hakatakar kom bakin pe ya ki khna te kane kalong ka way na ki challenges ki ba ngi kumka Sarkar Jylla mdetang Sarkar Jylla karihi barok way kanya kendo kabaar kalong ba menta ya ka higher secondary school la klop lang kumka secondary school kamot 9 10 11 12 kadai ka ladai ka secondary school te hangneru ngayo iba kandon ka kajing nakabanta kumno ban rearrange ya kinohikai lane kumno ki school ban rearrange ya lade sakaway namarba ka curriculum hi kalakala menshwa ka curriculum ka laay ya kini ki subject Henry menta hakane ka policy ka ba thamai kalong ba ya ka vocational studies vocational course la interpret but la pelong lang kum ka mainstream subject kalong is a very welcome step kalong ka ba ngi Pdiang ya ka tu khamtam hakane ka policy kalong ba ka stress na ka benta ka skills jom ki khna tenga tangba kino hikai pat hakap ki wat ki bala train ong piba ki bala train ro ki hapa hi ban retrain namar baka seleb ka curriculum ka baki hikai ha pok teaching institute kaya pher bak labak bat kane ka rokom hikai ka baki no hikai kin hikai menta namar ando ka pattern of examination can change nado ka ki pattern of question setting can change namar ba kumbang ni yo iba ki board exam kin long arbenta ka we ka descriptive ka we ka ki objective ki stress kaweru karkom ai marking ka report card kan kamdei ban long tang ki mark ndai kan long holistic in the sense ba ki mark kan no yo ka ka interest jong no khna ki ki skills jong o ki ne baro ki long ki holistic bo din ta ka daw ka rule jong ki no hikai hang ne ka long ka ba kongsan hado kata din ta ka daw ngayo iba ka Sarkar Pdiang ka ba kongsan galong ka de ban penmi ya ka curriculum ka ba thamai na ka banta ban train haki ban hikai hakni ki teaching institute khnang wi no hikai ki ban hikai kalong kinla kat kumba lamang da ka policy den da ka daw nadu ka sor kinong seng school hadu ka Sarkar wadi ka Sarkar Pdiang hap hi ban bishar bnia kumno ban yai shakman